tongin duai lang ya kani kejeng duai baka ketin ublay kan chong ne chong sa hakadonut hakamensim jongi goblay ba isnay topen sle yang daun jim bakut jong me kat bang ngadang pulih ya kaktin ka jong me ai bangan yo sngau ya kasur jong me kabapasiaw hakamensim jonga ai yang kajing start jing champang ban sâu thu ya ka kubur ba me ai yang ai baka ketin ka chong me kan long ka jing kemen ya ka donut jonga bat ka carak ya ki kejat jonga ai yang kabor bantai ya ka jing im jonga halor kaktin jong me to ai ba ki e baro kinlong hanga kat kum kaktin jong me pen kemen yang haba ngayo sngau ya kaktin jong me bat bangan ri kendong yaka keren ku try nga syakri jong me nga sngap kublay cibun jisu yaro yami jisu